Agar bersau arbusan tarik jong leu benai Jun. Arajar arfly ka Potternet kan pelongi ke jeseng ke bakerpang. Hang the hapo State Central Library lenengi khot yaka ka social time auditorium. Tadeng tangi khot kerpat ifi ba fin wan yaladi bakumju ba fin khot lem ya wer lem yaki way dia bakin yawan haga ke jeseng hagar bersau arbusan tarik leu benai menta benai Jun arajar arfly. Ke jeseng kalong hagi arli kisngi haga singi sa jan arbsal tarik baraga singi ublay arbsan tarik haga singi sa jan non lightly ke jeseng kandai beji haduk khar beji kandan ke jeseng duai tadeng ta ni khot kerpat ya fi ni ya wer ya fi bapin wan syakata ke jing duai kidan shibon kimat ya kabangin ya duai haga ke singi kadan sakawai pak jeseng haga por arbeji bakumju haga janmiet san shiteng ngindan biang sakaway ke jingeseng. Bakum juru haga sngi try kandan haga por shi phau shiteng men step. Haga por shi beje shiteng men ski bakum juru haga por san shiteng janmiet. Fidan ki jing le ki problems ke jing em ke jong fi fidan ki jingkit ke bakhia but lada fi kwa ban wan ru ban money ban yaro you try. Kane de jaka ka biang na ka menta jong fi. Tadeng tangi khot kerpat ifi ba fin wan yaladi bakumju pentip lem shakiway bakin yawan lang second ke jeseng haga arbusan hang the hapo State Central Library Social Time Auditorium Shillong blain kerkui fi kblai shibun bat ni kmi lenti ban i ya phi hagi ke jeseng kblai shibun amen suddenly ge ka wangim dei ban le yo Mynsiem khot ba man tagas ngi la poi ka point ka bakhat do ba ka point ke dei ya ka bangin pet na khim ke jomblei no mafias klan nong ka bakhat ar kini ke khot ka balai khoi ka ba khim jomblei ka ongom ne namal ka ta ong phi bon map ki breu ya ka pop baro but ya ka ba Krenbein blei tang ya ka ba Krenbein yo Mynsiem khot on map show ba no ro u ba Krenbein yo khono breu yo ta la ban map henry u no ro u ba Krenbein yo Mynsiem khot ya u anoma ha gani ka prthei lemne ha kata kaban sawan ani ki jing snowshell kai ma ga khim ke job lai ga on ba ka jing Krenbein yo Mynsiem khot kanam nan jing ma pleng yo tau bri ha gani ka prthei ba kam dan jing ma ru ha kata ka prthei kaban sawan pila ban Krenbein yo jisu mlei refi Krenbein ya u Mynsiem khot job lai nan ma thì jingkli kalong balay the showing in poisata nya dwai gani ka por try ai fi Mynsiem no ka jing champagne of in shashkor ke tien ya ka bafin snap ye ne ka tien ya ka bafin kan mau ye ne ka tien but na nge bagane ka tien kan long ji kai fi wa fi la ba di kai de ki wai bagane ka tien ka jong blai ka ka khu ye fi ka ne ka smi ka ba menta ngadap la ka jing kamen si shaba ka tien ka jong blai na ka smi ka smi ka hi kai ni but I ngo you blay bo fi snap ye ka tien bo fi shashkor ka tien ona da dwai bo blay un ka khu ye fi ru hanga ne ka smi kat ba fi dan snap ye ka ne ka tien like blay fi ke ba India ke dan shabar jo ke India ke dan nong ba ke jongi ke dan lagi jong ka por ye ba fi pet ai ngo you blay na si pet ye ka por miet fi pet ye por sni por step na por jan miet nam tep nga ai khu blay ye fi ke ne ka sni hanga ne ka por haga ka teng u Jesus Christ bang ngai bu try onang penklador ya gaji ke jong fi onang ai fi ya gaji start ya gaji champagne kum no pa phi pin em hai ngai ka prthei ha kham tam ha ku ya dei bo blai ta ni ka pon ni ne poi shang ne ka subject balai ba gaji Krenbein yo Mynsiem khot kam dan jing ma ba ga ne ka pon ka basan bam bit ta bam long tat ban Krenbein ya Mynsiem khot jong blai Tiya bang puli ka tien ka job lay Krenbein ya u jisu hangme ki mudor ben ba u jisu de u boyok so ki Krenbein u jisu ki om ba u be no u so dauk so bal ki ong hangme ru ba u jisu u dan ya tau belsabul u ramba jo ik so ba ni hangme ba ki la Krenbein ru ya u jisu kapabal ki to ingi langi puli ki ni nong ba khat ar na do ka khat ar pu ar ka ong ni anda kum ta lawan lam ha u ya uba shong soi uba matla bat uba Nongkhryiem ba ula pen khia yu kat hado ba uta uba matla bat uba Nongkhryiem ula yu I bat ula kren ru
Ti kita gipat ba barok kila ya snow kentit Ba kila yang uni umlang ukon udemet. Henry haba kita giparsi kila ya snow kila yang uni ubriu be no ikiksoy lemta da ubelsable urang ba akiksoy. Henry ujisu haba utep iga jingbot jonki ula onhaki kahima barok kaban yale marganti ganja. Kashnang ru ne ka yeng barok kaba yale marganti kan omne. Ladau soitan ru ushop no soitan. Uyale hi yaladi kumta kan ne kumno kahima jamu. Lada ngaru na be no ikiksot double sabul da no bagi kon jampi kin be no iki. Na margata kin long kinong bishar jampi. Henry lada na be no yagiksot daw Mynsiem ublay. Kumta te kahima ublay kalawan chisendan hapi. Lani kumno uno ru ula ban let hapo ka ying ubaklan ban kurop ya giek ru ki jong lemda ukum shwa yaw taw baklan anda gumtate an kurop ya ka ying jong ubam lombat nga uyale ya nga bat ubam yalum bat nga upen saprat dai daw jisu ong ini gigimtin bagi ta kibale eka pop an map bait ya ka no ka jat pop rei ka pop ka bakren ben yu Mynsiem Bakhuid da lay ru anom la ban map yu taw briang ni bat ada taga percaya ke bansawan kalau orang film ni balai bagalong bumta kabiak la fi Krenbein yu jisu kam lay tang jing map ya fi la fi ong jisu de uksut jisu wish tang kle jisu de ukon pongka ne ne fi la ban ong bau de boyak terot ne uba kumta bat kumne ne unong wei shisngi ne fi la ban ong ni o ka no ka gentien kam lay pilang yo ya jing map no blai la fi Krenbein yu kon kadon ka jingma. Ndre la Krenbein yu Mynsiem Bakhuid. Han tatam dan jingma. Ka ikata ka jing Krenbein yu Mynsiem Bakhuid. Kadon artli ki point ne ka banga kwa ban kren. Ka point ka ban kong ka long. Bo anda ba fi la puli bahai na ka tien ka jong blai. La puli bahai na ka tien ka jong blai bat piang bang ne ka tien kam dai. Ka ne ka tien ka pakla. Ka ne ka tien ka lamle. Ka bomot pi Krenbein yaw taw Mynsiem uba tho yang ni gaktin. Nani Mynsiem ubala persat ha kita kinong tho ban tho yang ni gaktin. Kamu pi Krenbein yaw Mynsiem Bakhuid da ka pi Krenbein yang ni gaktin. Yang ni ka Bible kam dai ka pi sha tho du briu nani ka kot ka ba shishna nani ba kumta Phim Krenbein yaw taw nong tho phim Kren yaw taw nong Bantei ru an rai fi Krenbein dan yaw Mynsiem Bakhuid ya kaba lalong kene ka tien da an puli kene ka babel kene ka por ka babel ka ongom ne lagi puli arte mati lo malai da khot khat reu ka ongom ne ka jing tho baro ka long ka bala persat Mynsiem da ulai pi da ne ka jing tho baro ka long ka bala persat da Mynsiem ulai ba kene jing tho baro ka dei ka bala persat da Mynsiem jong ulai bat ka ba mentoy ya ka jika ka jing snan ka jipen bet ka jipen mlen ka ba ka hok Kenang bo riu jong blai unyo long jadai habala pendak biang ia syaga jingle babha baro gamot uta bo pediang ni gaktin uta riu ulong ubriu bajadai hakmat jong blai Henry uta ubriu ubam pediang ni gane gaktin kabamot hi unyo ben yo Mynsiem Bakhuid leni uken ben leni Krenbein yo Mynsiem Bakhuid ubala persat Mynsiem kenang bagane gaktin kan long kumni ko bagalong benta kata dia pon ke menden kong tak dapat ju Krenbein yang ketien ke jong blai lani wat ju nyau thalai ke ketien ke jong blai ya ka ba ketien ju blai kong ba piong bat kam dei kum tai ngam snoi ap ngan le no da kum wei lani ngan ya ka kum ke ji kai jong no re jong do kata kam dei ka ba piong ba kam le lei lani kata kam dei ka ba ong kam biang be nga ba ngan le re kata ka dei fi Krenbein bit direct yo Mynsiem Bakhuid Piong yu blai, piong yu Mynsiem Bakhuid udang bakla, piong yu Mynsiem Bakhuid. Ya ka ba udang duna. Ada yang ta piong kambiang dengan keting kecang blai. Piong ben, ya uta bala penlok ya ada keting. Ya uta bala persat Mynsiem kita ginong tho, man tho ya ada keting piong ben. Ya uta dong persat Mynsiem bolang Mynsiem Bakhuid. Sa ka pon ka ba arang ni pa, balai ba pimyo jing ma, ka ba arang ni kalom. Ba la si pim 40 ni ka ketir ni jong blai re fi shu snow la si dan bayalap ye pi. Ba ni ketir ka ta de ka donot ke jong fi.
Reki yang fi ses kung kata. Mynsiem jong blei ta ulapen kenduk ya fi. Sapang kapok ke bapi le. Reki yang fi sei nga na pop ngam dei wa pop nga wa hok. Mynsiem bakoi ulak kren ya fi. Mynsiem bakoi ulapen kenduk ya fi. Nama Mynsiem bakoi ga ba ka open kenduk sapang kapok ka hok ba jing bisa. Bala na film pediang ya kata jing pen kenduk ke jong blei pi om yel ding dei wa hok kata hiken. Kala penram ya fi hanga ni ka pertai benta. But ya kata ka pertai ka bansawan nama ka Bible ka ong babaro ngila lepok but ngila duk len ka prom ke jom play bala fi ong nga long bi hop fi kan tat ya ka khtin ke jom play fi kan tat ya kata ka jingpen kendo bo Mynsiem bo pen kendo ya fi yang ngamlele dan im bi kom ni ka byang ye nga kom ni kala mo jisu nga byang la yu bangan ong bangan ni nong pop nga pop senga ram ju pop nga du pro hop ngam ju to ngam ju tien ngam ju saki lam len nga buram bi kimi pa oh nga ni priu bam ju klem bam ju auria na biang lo no sedong kum no ngan ong yel diam nga ni ubapop la fi ong bam tan fi Krenbein yo Mynsiem bakoi bam Mynsiem bakoi la dap kren pop ka do lo jo fi ba ga dan ta ka pop api de fi kan tat ya ka ta fi bi kan tat de fi kan tat ya ka pop ndai fi kan tat yo ta ba pen kan do ya ka pop bo ta di Mynsiem bakoi step down la da fin pla la da fin minjot ba fi day wa pop ka ba mot hi ta do yo disgrace ba fi la do ya ga jip en bam skot findo ya kata menta ba findo ri kata ga ban samat ya kata pa thai ga ban samat ding ta pendrit ya le khmat jo blai ya ma khmat jo blai kla ka ba mot shisha utrai ngarai ba ngan bu me ga ji kla ka mot kam dei ban Shillong emotional ka ba shu snow ba dei ban kla ka ba mot ri ka ban wan shishan na do da not ya ka ba pirai kan ini ka pertai kan bot yo disgrace kan no ka pop kan no ka ka jingle ka bam ya hap ka kum ka tin ka jong blai kan no ya ka ta pa ngan buram ya ka jing khot ka jong blai ngan buram ya ka jing ta ka jong Mynsiem bakoi wa de yang ta ma la fla pen ji sha khmat ka jong blai kan ka sngi la map ya fi ba li pop jo fi baro ka pi la le blai wang kan ma show ya ki ngan kan ma show ba fi la long jing tao ba thamai ya ga ba fi ip ka ga jing ip ba thamai ga jing ip sure aka pop da ga jing ip ga ba blay ai ka hop ken ya fi ding ta yo pediang ya ga jing pedem nrei la da fi ngam pediang ya ga ta ga jing pen kendo ka de pop ba ka man ka ngong e fi la fi pediang ni ga ktien ba ga de ktien jong blay fi Krenbein yo Mynsiem ba ko ba persat Mynsiem ya ga tingin nong top man pelong ni ktien ba ka ba ar ga la da bleu la kren fi la no Mynsiem ko la tendong tan ra fi ha ga do job fi ba fin pai no na ka po la da pipim pai kinam ya jing ma de le ru fi am be le yu tam Mynsiem ko Krenbein Mynsiem ko nam bi odia ya gi chit petem lam la pa ban vai ping ping po ba ni Mynsiem sarong Mynsiem so he Mynsiem jing so start Mynsiem jing slow biang ngala banem klau trai ngala banem gom ni ga biang hi ini ka Mynsiem jing dum paro kan pet na pi but pin wan sakita ga jik penrit mau blay am u kraw am u penrit ta yela de na ka mata jongi tingi kraw ha do ka no kan ya ka bang yam la ban pendam la ne ban ni penrit ka man jong pai u blay bo kraw sha u pendam u penrit ta kat ma ur u la ta ban le ka ta baling in la ingi he ka no im long i em ha ga bi do jor ba do Sependam sepuluh akman jom boleh try wan nak dodol jom nak dan kam Mynsiem bakoi wan habo jing im jom am da kabut am da kabor jom nak do Mynsiem jom try wan habo jom nak im jing im ka bajak jing im ka tmai jing im ka bangan im men persoba abi me try man nak smi ding ta in it way ni por ka mun ta trying upon the I go im go try ya ka bang yo ai ni ka ji ka ngi ka si go kra ya ka bang im dei ban Krenbein yo Mynsiem bakoi kini day bang yung long dalili ro pagam biting dalili ro ban Krenbein yo Mynsiem bakoi try nang teng bang gibreo ngi nyaw thala yung ktien kan jong me teng ngi so biang ala ka jong gym ni try gani gasmi ai hangi yo Mynsiem jong ka jing penret pa try nga dwai ni ka por naga banta kini gi kon gi jong me don nga ni ka por ko try Ibril ki ba small biang haladay ngam kwa ban pedram ye fi ba ne ko ngam kwa ban pedram fi ne gasni nga slow bo Mynsiem jong blay wang dan dapdeng jong fi slow biang bet pi slow biang bet bangai nga ba biang ne gan GM u blay u lakta ye fi u blay pen kendo ye fi rei fi kan tat te ye kata ga jing ta ba slow film Krenbein u blay ne jisu fi Krenbein u Mynsiem ba ko jong blay nga da slow pang ka Mynsiem yo ba
finom yo jing map show te rea kwa ban ong fi ka ga sngi diang yu Jesus Christ diang ya la diro pi dei ki nong pop fi don kam yu nong penem o Mynsiem khoi utan dong utan ra e fi wat nom kan tat ya ka ta wat nom yo ben ya ka ta ga jing ta ga jong trai pre tok pediang pia ga ne ga sngi para fi pediang o Mynsiem khoi jong blei wan rong apo jong fi para o Mynsiem khoi wan rong apo jong fi on belong if you jing tao but mai on ben kia ya ta ga jing bat la ba kan ja Mynsiem ga jong fi on ben kia ya ka ta ka Mynsiem ka ba de ko ga jong fi on ben kia ya ka ta ga jing em ga jong fi ka ba yap Shillong le ne ga jing em ka ba don ka jing pang ba kan ja Mynsiem on da ben kia if na mar ka babel ka ong ya ta am da ka buit am da ka bon jong fi ri do Mynsiem Bakhuid jong a om blai ngana dwai ko tra Mynsiem Bakhuid men rong hai ni kong pa trai nga nget pa kin snow to ya ga ne ga wai ba me be kren ya ki ha ne ga po do Mynsiem Bakhuid ngana dwai nga ga khu ya fi ga ne ga sngi ba fin long gi jing tao ke ba fin mai ba fin sarong e ha do ka ta finong penehe tan yel dia do kata de super red yel dia pediang bagi de tien ke jong blai ke long ke bisha pediang ya kata bo fi long ki nong pop ke fin pediang yu nong pene bo Jesus Christ ya ga fin yo asdan ke jing pedem na do men ta sngi fin yo asdan ya kata ke jing ma hap ke pop na mar dan jing ma ha ga wai pa ke kerteng dan jing pedem ha ga wai pa ke kerteng ritang ha ga kerteng ke jong Jesus Christ yo map do men taga sngi fla yo e jipen em do men taga sngi da dwai da covid na longi breu gi be sei so fin longi breu ken ki ba bet ki ba biang ha ga jing long Mynsiem ga jing long do ga jong fi ma ga dwai fin longi breu gi be sup ki ba kmen ki ba tengen na breng fi shu lak a ga Mynsiem fi so khat fi so wat teng teng fi kwa ban yap no la kwa ban ong fi na bar fi ya ha ga ta ga jing tar khong ga jing em bar fi pediang yo Mynsiem ba khoi ga sngi ulong ka ken ga ba tengen ye ga ta ga Mynsiem ga ba tar khong ga jong fi ulong gum ga ta ga ken ga ba ai ye ga ta ga jing tengen ye ga ta ga jing sliam ga jong fi ha pediang yo Mynsiem ba khoi na do men ta ga sngi fin long jing tao ba mai fin am sliang she ga protei na ma fle yo ye ga jing tengen ga da Mynsiem ba khoi và là đôi người gặp khui phim tận sĩ phim long cái nông buốt cái bị shisha về trong trai phim long cái nông buốt shisha bên long rồi cái đào về những cái khui nằm ta cái này gặp thấy cái bộ buồn đôi người gặp khui vì cái gì cái xem trong phim bạ công đôi người gặp khui vì rồi cái gì cái xem cái trong phim hay cái cái trong Jesus nông phim em amen amen đôi người gặp khui phim ai bỏ đi phim hay yêu blame flap đi ăn mình xem một khui cái này cái ski để phim kim tát flap đi ăn ô cái này cái trong phim là thọ kitab cho cái gì em không lấy support ya kata pan shisha ga jing im ga jong fi kan blong sho kum ju na du menta rai ke jing im ga jong fi kala kala mangi ya shu wat trai wa num sange tang ne rai to ai phan jam ju sho ki jam ki ba he na kan taf trai I think pa so to bai ga tin ga jong blai fi la ban wan che ne ga jaka ni oban ye kren ba fi ni slok ba fi la ban wan ri just send ga jong I ya ga mangi long up sa ne post state central library fi la ban wan ni oban ya comment lang bat fi ngin shakri lang yo trao nong tem jing Jesus Christ ba mo stom mi dan jing jing la ga jing wan in yo ban duai ka tam ba ka dei bi nok trai yo ban ta ban duai nam ta jong fi bible ka ong book ti lot ti do pang ken kia in yo book ti ken ha ga met jong fi book ti ga khli ga jong fi o ka nget trai from kia if you need try le kam ba fi mo sawana si sa jan ba ski ble ar sao ar san tare sa pe idi program gi da ban ai YouTube sa check na do can see the detailed program, but I believe the covering and say something is me, Lishibot.